ka dorbar ki khasi sanshnong ka bakantup ya ka mautunum jarasi yo maulong buda bat ka mau pro da ka mensim ka jingsno kemen kilapan pau ka jingsngu ya ka KHADC hapo ka jing penyaj UCEM uba penyaj sing CM hadin ba ka KHADC kilapan sngu pensngap ya ka jing ud jingnam jong ki khun ki hajar jong ka dorbar ki khasi sanshnong kata kalong bakin yo no ka jing sensyar light loy na ka right marngar halor ka daw ka jing bom yasngut hu ha ka tin ka thale kham tam e ha ka ba upaim la tho manix im bam kwai hadwar ublei ula panpau baki marngar kidei ki riot bat kimdei setia ki khun ki hajar jong ka hima kumta da ka jing sngu khia ka dorbar ki khasi sanshnong kim sngu ya hap setia baki khun ki hajar kin hap hapo ka jing sensyar jong ki riot kumta kila pensngu pensngap ya kane shows im ukmi bat kila khmi lenti ya kane nadu usnem ar hajar nyo ha usnem ar hajar shipho usim latho manix im bamkwai hadwar ublei ula kular ban ithu ya ka dorbar ki khasi sanchnong kum karaj hapo ka hima melim henry pause kamshem la urlong satya tat hadu ka arpui tri kalalangkon ar hajar pesan lami ka hukum na ka KHADC ban ithu no ya ka dorbar ki khasi sanchnong katkum ka jingye thu na usong konor jong ka dorbar ki khasi sanchnong u babu CBCM ulapan pau bahakane ka khia ka shon ki khun ki hajar jong ka dorbar ki khasi sanchnong om shem la don nongmi khmat MLA lane MDC ban yarab ban krenlem halor ka de ka mat light tang na ki seng bhalang ki bakan thup ya ka Khasi Student Union North Khasil District ka FKJGP bat hadin kila yoru ka jingsan ran lang na ka senjuk ki rang bashnong jong ka Ribhoi District kumta ka dorbar ki khasi sanchnong kalapan pau ka jingsngu yo ba pnya sings im ubade UCM jong ka KHADC ubala shimkhia ban ithu ya ka dorbar ki khasi sanchnong da ka ba panmi ya ka hukum man ha ka arphoi tre ku kalalangkot ar hajar arpusan ban ithu no ya ka dorbar ki khasi sanchnong na ka banta ka baha ka miat jong ki khun ki hajar jong ka thain to halor kane ka jingni ka order jongi ki santli kishnong bala khot kum ka dorbar ki khasi sanchnong don ke jing sai kum ne hadin ba nila up kmi lanti bon snap nadu usnam arjar nyau agaba usimelim ulakular ban ai ya ka jing itu ya ka raj apo ka hima melim house name arjar sito genre nakadaw ba usimelim hidalade hadin ba ada verify hadin ba ada one inspection nadong sadong laklaktin musam laai ya karaj juni kata kapor jong paim latho manik sing mamkwai ya ublei barhakata ka kajinya inti ka jungi ila form dia ka JSC sanchnong ha ka jingalam jong tuba JW lapang urang bashnong jong bashnong mautnum hakito kipor but uskatri jong ka JSC sanchnong ide iba lusai walang advocate ubade urang bashnong hakito kipor rengkat bat kinoy lam shnong na jarsi iba ranggor nong sli rong bashnong jong ka umbuda iba CBCM barang bashnong jong ka mauprau iba Morris te hakata ka jian linti jungi na kapor sa kapor usim lim ula sukot hajir bat lasu penbuntang kijing keli iba lai project bat klem aishu ya kan te de tat hadin jong kata kijing karnga jong sim lim hadin badala deru ulapan pau hakikot kubor ba ulanyau ba ki jaj benriu marngar apo kapai marngar kide ki rayot kimdi ki kun kaca ngidang kemi lenti bana kaliang jong upaim latho manik sin mamkwai lor play hakitu kipor un ai lo ya karai dei ai tingila poino haujo yusnam arjar kadwei hapo ka district council bandawano bakan simkya ban intervene ka district council coba bukan sai kendiat ya ki pai ba mo kani ka JSC sanchnong pila ban jar ka tenglem kisnong to kini ki ka JSC sanchnong ji ka dei ka mautnum ka jarasi ka yomaulong ka umbuda bat ka mauprau kini kisnong mansua ki hap ha ka right marngan kini kisnong mansua ki hap ha ka right marngan
bat hadin ba upat nong sung sinong hi upnya pe banyak keren banyak kena ka ketim ketelik ke yap her te kala penlong ya kiri orang ba ban song perkat kam ban ya lung ya lang da sau peu ngut kirang ba sau puai ngut kirang ba jong san telik snong mat ni layak chakmat ya kata ka JSC san snong ban dawa la ka jong ka hok ban sup ka san syar ka kadar ban sup ka rep karyang ban sup ban tengkai ya kariti dustur katkum kariti dustur ukun kasih hara jadi lor kata kanung rim milayai nanti katkum ka kajing komen hijau u paim latomanik ka u la kerenchai ba i marngar kidiki kirayot te kini kisan teli kisnong kidei ki kun gi hajar te ngisa senchar hakirayot ban ada juga por kaktin telik rom nyape ngim ya suku tena takadau ya pando lagu jong karai ya din ba ngim yo ya kata karai ya poi jang di sekonsil kumba khat san telik isnam kat no ngut shu ki CEM bat kat no teli shu ki executive committee ki laya kata kapor tingi sudan bok adu kata-kata bahadin mengalami ikut kubor hadin mengila approach kisang bahalang jong gadong riboy yisim benta ban ya rap ban ya pensai bang ini anak jong kahok nyimla ban klet ya kaseng KSU Northern Riboy Northern Kasihin mengitip kum ka Riboy district ka FKJGP ka HNYF kita di kiseng kibalas dan ban ya rap yang ban hadin ngelayo ru kajing senran lang jong kasunjuk kirang ba chnong Riboy district ha kajing alam jong iba bibi mengkedok bat hadu uput bangin yo sendon ya kan ka order kaba lami ha ka arpui tariku Januari Januari arjar akusan te ka dorbar ki kasih sansno baro santeli kisno da ka we ki jumot ni shem kan ka kabu ban ai ka jing kublek kerpang ya iba ben ya sings in ubadai CEM ukun samla dap rang jong ka ri khasi jongi ubadon sisa ka jing kitli ubadon sisa ka jing champang ubadon sisa ka jingle benia halor ka jingdon kam jong ki kun ki hajar klem dan nyoben wat ya ki kun ki rayot ru henry yangi ki kun ki hajar kumala pau kum ki rekod ula kudup ula pan pau badai ban ai ka jing itu dakano ka kadhon ban yo ban pej ban kmi ban sup ban sanchar kata ka dei ka message ka bana kaliang ka dorbar ki ka sanchinom ni ai ka jing kubli kerpang kum ne orang ba ni dei bandon sibun ki orang ba ki ban mi ki bandon hapo di sukonsil kum iba benya sings im ubriu badon ka jing champang ubriu badon ka jing kitli ubriu babat la ka juban uba pendep ya ka kam kum ka jing kular halor ki kendon ki ba mengi nabu ban ngimla ru klem da penpau ka jing kuble ka kerpang ru ya ka senjuk kirang ba chnong riboy distrik aga jing lam jong iba bibi makdo buju senran ka por bat kum juru yu presiden jong ka KSU Northern Kasihin kata Riboy district iba Ferdinand Kharkami kini ki ramba ka dorbar ki kasisan sinom ni ai ka jingsongo ihini ki ramba bat kamtam ya usia te kani ka dorbar ki khasi san chnong hi apmo ki hila jer la tho da ka no ka teng ya ka raj ne ha ka no ko kom bu kum ka jingrai jong ki san sinom ya mentahi ni dapat pau ya ka teng jong ki san sinom ha ka ba ngin sa pendit penbiang rengkat ki riu sempang rengkat ki temen ki kro jungi ki badang don hadu mentang kamtam kumala mention hadu mene iba JW pang unang yalam benengkong jong kane ka JSC nang ta iba lu sai walang badang deru legal advisor jungi nang ta iba biren singkli bude way na kiru temen busong basa po sinong yumulong
ni don kam ji slok bat ki bat le se la don wi rong ba ni ne slok bin pa bin bakan nom bakla ka jingjer ka jing tho jungi ya kata ka kon bas sinchar lada ka hima melim ro ka don sisha kata ka jing so iki kon ki hejar ni piliang so bhai ki ai ji mo jungki ni piliang so bharo ka jing trelang bat ki namar bananu pas dang ro ni la ya lenti hak ta kom banyo ka jing trelang halor kani ka jing ya khi jung phe ka right san sinong ki don nem ki ru pau khmat la ni ki nong yelam ki nong mi khmat ki baya support ki baya senran lang ha ki ka jat phi ni ka darbar ki khasi san sinong ni la ju ut ju nam ni la pen power tot kubor na kapor sa kapor ni la ju le approach ro ya ki bor ki bahalot Henry ni keren ya gaji sisa ba om don nong mi khmat public representative MGC ne MLA jong baro artli ki konstitusi ki ba don hapo une uput usam jong ka jing chong chnong jing kim don kano ka jing yarap dan ni kim don kano ka jing kwa ba ni ajumot ya kan ni jing yaki jungi ka ba don nong rim kaba pen im ya kerti dustor kaba pen im ru ya kajai penriu dan rei bani tu ejikisha kemat jong kaperte kemat jong kisong kitau ni pen pau yang sai sin da unomi kemat uba na is kasihir uba bat ya kata kasuki si marway uhab ban sim ya ka jikit kli ban pet ya ka jurisdiction ban pet bangkit ya kelengkor ke bakhiatam jong ka Khasi Autonomous District Council ka baudon sibon ki jing bakri sibon ki kam kat ka Khasi Autonomous District Council Henry mau marwe haban pe dena takadaw baka sa simpor bha kane ki jing itu lane ki jing ay ka bor hangi bangin pe ngin senchar dia ki kun ki hajar ki ni besong hagi song ki thau jing ki santli song ban kan deru kan uksa ya ki wipat kam tam menta kala dei sagapor baki terwa ki kwa ban kit ya karib jaj menrew ya karti ke dustur kum bakalong menta ni so sarong ba ni yo ya u kum une UCM ban dei nong mi khmat u banari boy ni la dei ban ong nai kontes yu mano la dei ban ai la tang yo u dei ni kubur ba kum une u riurang ba ni don kam sibon ngot kirang ba ki bandon hada sumsil ki saidor ki bandon jingkit kli isang kitau ki bandon jingkit kli agaroi kapar ki bandon ka jingkit kli kham tam ya karti dustur ki jait bandriu ki bom don su karti dustur ka ta ka jait bandriu kala cha ni so saram ba ni dangnya lah adu menta ban ya ki ban ya kesar ban ya dawa ya ka hop nak ka menta ka jinsuk jong ki longdin ki jongi ki nong yalam ki jingi ki ai ne hadu menta bandawa hadu uput ni layo te sai sin ni pat pau kata ka jing so banyau ba ki nong mi khmat ki bate pe di khmi ya karti ku dustur de pe di khmi ya ki ka jaj bandro hapo ka Khasi Autonomous Council bakin mi kum kita ki nong yalam ba upai ba ro untip ban sim ya ki jing kli omde banjit nong mi khmat tang daka dur mde benjit nong mi khmat tang daka pisak hari jit nong mi khmat ya ki breu ki baladon ka social life ke jungki ka baki lapen i haka jaka ka sinong ka bamaki ki don bat kumjur ki baladon haka suki ki bale ya ka kam ban pen im ya ka riti dustur ban pen im ya ka jaj ban aru ban pen pau hakmat jong ka perthe kam tam hakmat jong upai nong sinong jong kini ki santli kisnong belajar teng ubala angnut aslam ba banyo la ka jong karai la ne ke ilaka la ne kano ka ban ya deidur kat kum ngejing ban bait la di council bat kum ju orna ka hima la da kadang don gejing don gejing chania don gejing kwa ban trilang ban ni long most welcome ya ka hima ban kan ai gejing trilang de ngim kwa ban yai la ya kino ki bor ki baburom lang yangi ngiru ni burom makil yang kenang ba kata ka jingburom jingiru kan nomlong kumbayo ya ka jalame kalia ya ka jalame kalia hausnem sijar kandai spa nyopu ar layo ya ka klem kadur kata klem uput usam
Te wat ya ka autonomous district council ru hadu menta ku menong no kamdon uput usam ubapaka kat ku mujito jenta. Tengi te ngila de pruidak batla da don kam ban penjenai ban pen baharo ni pedang subhaya ke jing ajumut jong ka district council lani ke jing ajumut jong ka himamalim kumbang itip menta kumbala don ha ke jing pruidak jingi ka ba la don ha ka record apo ka DC office na syatei la ker tawyar daka raj nongkra na mingi laker daka raj marngar na syati laker daka raj nongkharai bat setni laker dong surokba JS road markhap bat ka jaka markhap bat ka hima jong ka hima nongpo te kata ni ko akan percaya ba wala dangi la dep pinbit yang kita ikut islaru ka song ha kibor di bakli juga di konsel ban kampen janai ya uput usam kumba mangiru ngila produk Kani ka jing product jong piu ko sam kadai bapla da ban register na kumno bobo. kadai bangila da register ha ka office jong usop register Ribho district Boleh sebut.